U Myntri ka tnat Social Welfare, i Bah Paul Lyngdoh, i la ong ba nalor ba ki la paw haduh saw ngut ki kyrteng kiba la mynjur da ka Select Committee na ka bynta ka kam shongknor jong ka Meghalaya State Commission for Women, MSCW, la ïoh pdiang sa artylli ki application. I Bah Lyngdoh i la pynlong ka jingïalang bad katei ka tnat treikam ha ka Lah Sngi U Blei na ka bynta ban khmih bniah, namar i la ong ba ki kwah ban pyndep ïa kane ka kam ha ka rukom kaba khuid, ba suba, ba dei na kane ka daw ba la khot sngewbha ïa baroh kiba kwah ban apply ïa kane ka kam bad ki la don sa artylli ki application kiba dang wan poi hadien. Apart from the four names that were suggested and recommended by the search committee, two additional applications have also been received, and we will be taking a final decision within this week, since the last date for submission of such applications is already over. U MLA